Kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bokong san jong khubor mentaka step ka khasaw tari unay lor kilong. Pelat Menteri ka Sarkar Padang Dr. Jitendra Singh ya ka web portal kaban pet ya ka jing kam jong ka special Swachhata campaign 4.0 lembaga video conference ajamin ka Supreme Court haringkat kikendon ya Kejriwal Omsha bandai Shashim office bad Delhi Secretariat don bon kidaw halor ka jingkiw dor ki marbam ong ka Sarkar Jilla bat yo pren ka kong Angela Shangnoy ya kanongrep na kasnong maukan bat West Khasil District ya ka khusnam Champion Women Farmer Change Makers Award ka khubor ka babnya. Menteri Sarkar Padang Dr. Jitendra Singh hinin kesni ula pelat ya ke web portal ke banpet ya ke jingtrai kam jong ke special Swachhata campaign 4.0 lembaga video conference ke jingtmu jong ke special campaign ke long ban pentrai kam ya ke Swachha hamanla ki office jong ke Sarkar Padang laban kudauru bak Sarkar Padang ke larai ban rakhe ya ke campaign bakerpang manla usnam nadu ke atrik urisau hadu ke live hui tarik urisau laban kudauru bak special campaign 4.0 kan persyang ban sedang ya ka preparatory phase nado ka khandro tarik hado ka life ho tarik unai luar hajar arsaw ha ka jok apor ka khubor ka pentip ru baka Swachh Bharat Mission Meghalaya Urban bat Gramin kan sepelong ya ka program ban pelait ya ka Swachhata hi seva campaign hajar arsaw ha ka khatnyo tarik mentau benai hamadan pulo second ground. Menteri rang ba ka Delhi Arvind Kejriwal ulalat na patok hakasngit ho ding hadin ba ka yeng bishar ba khli du jongkari ka Supreme Court kala ai jamin ya ha ka bayadei bat ka jing ujor ka CBI halor ka Delhi Excise Policy bat ka ne ka jing yo jamin jong ka de haringkat ki kendon henry ka yeng bishar lemba ki nong bishar ki bakan thop ya Justice Surya Khan bat ujal bhuan kala bo ya ki kendon ha ka ba Kejriwal hap ban bot komba hap ban bot ya ki kendon kilbala bo da ka yeng bishar haka por ba uyo jamin haka khalatrik unai tung hajar arpsaw haka bayadei berkejing ujor na ka Enforcement Directorate kikendon ki balabu da ka ying bishar haka ni kejingo jamin ka jong kalong ba Kejriwal omnam sha bo ne jingo ya ka shlem tre kam Menteri rang ba ya ka Delhi Secretariat lakhang ru ya Kejriwal ban soy ki kot kisla lanyo tangla don kam banyo ya ka jingmenjul jong Lieutenant Governor jong Delhi shu la ong ba Kejriwal umdei ban kani ai halor ka benta jong halor kani ka kes bat Kejriwal umdei banyakran bat kinu kinong sakhi ha ka bede bat kani ka kes lani bu unyo apet ya kikot kisla ki bede bat ka kes kuman pun kemau Kejriwal ula syakem ningkong ha ka Enforcement Directorate ha ka apoi terik uleber hajar apsaw bat hadirin kani la syakem hak CBI ha ka por bulo don lupa ha ka jing syaset ha ka apno terik ujilio hajar apsaw ha ka bede bat ka jing keno ka bede bat ka Delhi Excise Policy ha ka shpo terik ujimang hajar apsaw ke Supreme Court kala ajamin sipor ya Kejriwal haka bayadei bat kajing ujor ke Enforcement Directorate namar kajing don ke election syaka yang dorbar thawan Lok Sabha anda ulawan phai biang sepotok haka din ke election ka Supreme Court kala ajamin biang haka bayadei bat kajing ujor ka Enforcement Directorate haka atrik unai tung hajar arsaw ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ni ka AMSSASTA bat ka All Garo Hills SSA School Teachers Association ni ka AGHSSSTA kilabo baka live ho tarik unay luar hajar arpsaw kende ka tarik ka bakhaddo baka Sarkar Jilla ka dipan pinkiw no ya katulab ka jongki dak shispa ha ka shithi ka balapha siya Menteri rang ba ka Jilla ukonat kesang ma kidakhot jong ka AMSSASTA bat ka AGHSSASTA kila pentip babaro kinong ikay SSA haka Jilla kimpelong ya ke indefinite statewide protest lara ka Sarkar Jilla kampriang ya ka jingdawa ka jongki ka office jong District Magistrate East Khasil District kala penmi ya kurwa ban pentip ban pengemau ya baro kinong shnong jong ka East Khasil District halor ka jingdon kam bandon ni kikendon jong ka jingting khon ka balong katkum ka Adoption Regulation hajar arpuar katkum kani ka kendon baro ka jingting khon ki de banya lemba ki District Magistrate bat ru lemba ka Specialized Adoption Agency bat ka District Child Adoption Protection Officer Menteri ke Sarkar Padang beripet ya katnat hai
Ngan biang, Menteri Kesarkar Penang beripik yakatnat Heavy Industries and Steel UHD Kumara Swami ulah pentip baka Prime Minister e-Boss Sewa Payment Security Mechanism Scheme kepadang sudah menjur dak Kesarkar Penang kan ajeng kersan nakabenta banbu halu lai pupra hajar tili ki electric bus nakabenta usnem hajar arpsaw hajar arpsan halu usnem hajar arpupra hajar arkundai habakran baglap thai khubor u Kumara Swami ulay itu baka kanhun Menteri Jong Kesarkar Penang hapo kajing pinya jong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi kila aja menjur ban penengkam yaki electric bus da ka Public Transport Authority ha ka jinglut ke bolong lai hajar saus pa lai pusan poin lai pulai kilo tingka bar uni Menteri Kesarkar Penang ulai thuru bakani ke skim kentrekam halu khalas nam nalu bapentrekam yakam kani kadai ka Akashwani Shillong ke bolam sipi ya ka khubor Kasarkar jela kaloong bakidon buon kidaw ki penlong ban pinkil dor ya ki marba madi nalu ki kinja balong khaw dai bajhur ha ka ba ka jinglong jaka lum hajala migelya ru kanang pinkil wat ya ka baikit mar ha ka ba ka ne kalak ta lang ya ki nong thit nong pet ha ka ne ka jela ha ukur wo ba pelaj ha ka sngit ho ding lemba Menteri katnat marba madi uba coming one umbon lemba katnat marba madi ka jela laong ba katnat Food Civil Supplies and Consumer Affairs bat Kesarkar kalasem ya kilat bantem ya kajingkiw dor ki mal ki mata ki bokongsan kajingbom testa bat slem ban hap slap ha ki benta jong kari ka pelong ru ban ja ka jing terkhong ki jakarep ka bakta ya ka jing penmi khaw bajur ki don ru ki we pat ki than ha ka ba ka jor ka jing hap slap bat slei ka pala penjulor ya ki jing thung jing tap bat jing long banduna ka jing penmi ya ki marem Kesarkar kaloong ba kajingkiw dor ha kaliang ka Bible la bat bai sngi market mata kalalang penkhia ya kajingdon jingman ka dor ba kamur bat kajinglong lum gijaka kanang penkiw ya ka baikit bat kane ka khata lang ya kinong thiet nong pen laong ba Kesarkar kalapik ngoruh ya ka dor jong kumba arpu hadu lai pupratli ki marbam nadu ushtare unailar hajar arsaw nakaliang Menteri badai khmi uba coming one umbon uloong ba Kesarkar kedon kathong nakabenda ki pat ba nong thiet nong pet bat kathong ka ba khmat katnat kalong ban pinti kana ba ki marbam mardi kinlong ki bokoror ya ki pat ba ban thiet uba umbon uloong ru ba katnat ka kloy ban khanglat ya ka jingdirem bat jing le thok ya ki dor kemur bat ban pinti kana ba ya ki marbam mardi kemde banduna hayo han Kajingalang ka baningkong jong ka Petition Committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly kalalong hinin kasngi hapo kajinglang lamphang jong MLA ka Bajangdo Ba Constituency Upongseng Armarak bat kene kajingalang kalalong Multi-Purpose Cooperative Hall Mendi Pathar Resubel para North Garo Hills bat ha kene kajingalang lawan banisim benta da ki MLA bat ki khot jong ka committee lembat ki Nokma ki Sodar ki Sengtre Monsngobha bat ki Sengbalang bapher jong ka district banyakren ya kajing jong ki ba nakaliang ulampang jong kani ka komiti ulay tho ba ka jingthu jong kani ka komiti ka long ba ki kwa ba ki nongsong sinong jong ki jalla ba ki mi shakmat banwan ra ya ki no jing ki ba kendo ba ula kularu ba ka komiti kansim khia ban pet ya ki ne ki jing ba ki pat ba ki ya kendo Kanong rap keban nakasnong maukin bat jong ka West Castle District ka kong Angela Siang Noi kalau penayang ya khusnam ka pelatip kum ka Champion Women Farmer Changemakers Award balaai da ka Outlook Group bat kani ka program ai khusnam ya kani ka long kumi ka long hanong ba New Delhi ka kong Angela Siang Noi kalau penayang ya kani ka khusnam na Menteri Kesarkar Penang ubatipet ya katnat Agriculture and Farmers Welfare u Shifraj Singh Chauhan ka jingyo penayang jong ka kong Angela Siang Noi ya kani ka khusnam ka de halor ka jingla ka jong ka ban pinkiw ya ki Mariang bat kiwei la ban kudoru baka kong Angela Siang Noi kadai ka nongrep ka batang marway na kani ka jela batang laingut na kathan syatay lamingi ka bahap hapo ka zone 7 jong ka ICAR atari umyam banyo iya kani ka kusnam ka Brillante Piano Festival kebesan kan selong ha Bangalore ha ka arpupra bat arpkhna tarik menta ubnai ka festival conductor ka Kiyo Chano TCK kalayathu bakande ka sien ka baningkong bakane ka piano festival ka balasdang naru usnam arajar khatnyo hanaglan kan long menta ha Bangalore ka bapen bakane ka festival kala Kiyo bha bat kalayo jing itu ha kiwe de ki jela jongkari kane ka festival conductor kalayathu ru bakane ka tamasa bamenta kin
Indon ru kinong sim benta ki badon jing donado khatmet ki balatip kum ki specially able musician ki bananagalan lemban ki we de ki jelab kinya sim benta ha kani kata masa. Ka kayo chano kala pentip ru bakin sa pelong ya ka street piano hanong ba Bangalore ha Church Street ha ka arko atrik benta ubenai. Ha ka juga pol kani ka festival conductor kala pentip ba umentirang ba ka jelab meglea u konat ke sama unsawanya sim benta ha kani kata masa bat unya sim benta lang ru ha kani ka festival lembat ki barikor. Kato ka hubor ka lakot ka bawan chapi na ka studio jang ka Akashwani Shillong bat sa kindiat por min sa yaso bat ka Delhi station na ka bantay ka hubor hakatin hindi bat but pat sa hubor hakatin pareng. Kani ka day ka Akashwani Shillong.